Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Dan CRPF Camp. Yawan bun tas ni. Kemudian ia kembali ihang ni inda ya bun han mardon ki baya bomkoi ke don ba isin stai. Kam tengi sia wan man ai min simlem nam ta jung iba baila tristom nam ta jung ka lawe ka jakin jungi pat kumjo nam ta jungi ki beri badon jing dunat pat metru barok ki ka community jungi beri badon jing dunat pat metru long di sotho ba kane ka jing le ke jong i kalong ba kadai nam ta kalawe jong baro tengi singu khia ba long na kaliang jong iru abai de bat kane ka kam kalong ba mar las ba ila kren ru habo ka yindor ba nam ta jong ki bru ki ba don jing dunat pat met long ba arden kai ni ru kat kum balong menta kat haduk menta ba bon hiki beriu ki ba don jing dunat pat met long kidang bon hiki dang sa ha ka jing umdum abai de bat kane ka kam abai de bat kane ka reservation policy kumno ki pia nam ta jong ki disable long ki ba don jing dunat pat met mo kumno ki pia kumno ki perikhet kam kumno ki advertise kumno ki ayuru kata kadang long rumor kumbalas tang ke belong ngam soto sotau re king binti berah kanu kombat kam judon ru kanu kala let's say kam judon kata kajing pensai ngam patulap ba kadon kata kajing pensai nak yang jeng sarkar ne no minister bade pek contoh social welfare ba de nak tak ada bangi nang sa kajing umdum ni soto ba kali ka kam kalong kam dadai nam ta jong ka VPP dan ni kam dadai jong ba Arden andri la len la di nam ta jong ba ro khoj ne ki persakit si jong ale ni ki kon ki kiti la ne ki khamtam nam ta jong ki priu ki ba don ya kajing dunat pat met bang isu tu ba kat hadu menta ba sarkar kadang snap menti bale se ba kam don kano ka suggestion ne kano ka solution habai de bakane dan tak ada ba niru imban se ban